Ka sorkar jylla ka la ong ba ka jingbym biang ha kaba ïadei bad ka jingpynlong ïa ka National Eligibility cum Entrance Test, NEET, ha ka jylla kam dei ban wan jia satia. Halor kane, na ka liang u Myntri ka sorkar jylla bad u nongai ktien ka sorkar, u Bah Paul Lyngdoh, u la ong ba ka tnat pule puthi kan shim kam noh mardor halor kine ki jingdkhot bad kim dei ban wan jia. U la ong ba kane ka jingjia ka la wanrah ïa ka jingkulmar jingmut jong ki samla pule kiba thoh ïa kane ka exam. Valid demand, and I'm sure the education department will take a call on this immediately. But certainly, the lapse should not have happened. It has caused a lot of psychological and, you know, undue mental pressure